Menta ka new trik September arajara pusan upop lio bakat sao ula penkentang riewkhuid ya arngut ki kena samla uper Gior Frassati bat u Carlos Aucutic badulai ka homily ka basyo jingmut ulas rangkum ni ko hanmen ko para haga jingpule ka baningkong ile sngawi ka jingkeli Wei ubru ubala ban dip ya gajing temu ublay. Wei ubala ban itu ya gamon jang utrai. Lem da utrai upa yo man simbukut ngimla ban sentu ya gane. Gane gajing keli kawan hakini ki arngut ki kena samla ki belakarku u Gior bat u Carlos Aucutic. Ya gabala pen bena baki longi riewkhuid namar ka jing syukri hok jongki ya ublay kanega jing keli kawan naga kitab jing start ka papan pau ya ka jing long bachisha jongki ni ki arngut ki kena samla u Solomon hadin ka jing yap jong kupa ulas ngutu ba u don shibun ki eke ka spa ka peu ka bon ka jing klein kajing bahabriu bad ulong riu kraw hapo kai maju kum usim Henry kane kajing lalot ye ki wan kajing keli hapo kadon uju ka ngan le nang bangan nom do u Solomon ulas ngutu batang kawe kalenti banyo jubab kane kalong ban pan na ublay upan ya ublay ya gajing start bachisha kanang bo untip ya ga sandur ublay usngo tu janai bha batang kajing shem ya ublay tang ha ublay un shem ya gajing start bachisha kajing ma kalong yangi bangi wat jing start nashabar ublay u Jesus Christ mentaga sngi u granru shepang ka plan ka sain dur ka sain perkhat kumno ngi day ban ai ti lut mat ban man sim u Jesus ong ladau no kwa ban long u senran jonga u day ban ba ye la gading pna bat ino ye baro kat ki ba udon u khat yangi ban ai ti lut nadong shirong klem jing paiden ban piang ya ka jingai ka ba utrai utrwa hakmat jungi ka jing start pachisha ka wan na u daga ba pentli shuwai lade nadu ki jingmut jing purkhat nang bengila basutu ya ga sur jong utrai bun ki khana samla nadu ki spasnam ki ba menshwa ki ya kendu ya kini ki ju ki jingai kum u Francis asisi buku u belong kum u Solomon ulalong samla u bana ka ying ka baru spa shibun u kwa ye ka nam ka burom kum ta kum u samla ula kwa ban lek letma ban long u klawai lana u to night knang ba ki briu kin burom yu Henry u Jisu la pau u hagalenti bat kane ka pen perkhat ye u ka ka bau jule ulawan ha ka jing sngoto bat ula keli ye u blai ko trai me kwa bangan le ayu kane ka jing kendu jong u yo trai kala pen kala ye u jing thau u bat thamai kala pen kala ye u riewkhuid ula ino eka spa ka peu jong ukpaju bat lingko ya kamat ukpaju ula bot ya ka sandur jong utrai ula imduk ban ban syakri ya genmen ki para ki beduk ki baswai ki bapang ki bakrau ki rangli ki juki kat nongut ki riewkhuid nyila ban kenau Ibu na yaki kum ki role model jongi. Kini riewkhuid kila ong
Hoat yo trai, kilai tilut yelade show trai. Way na kirukod, u Augustine dukod, u long way na kinuksa, uba utrai ulaong. Ngakwa yepi, u blay ulai ha u kalanti gabatamay, kaba omtone ay haga jingim, kaba kamkraw. Menta kasni yaginigi arngut ki samla ki riewkhuid juga spasnan kaba arpau. Kinigi arngut kila ij hok yo turai, kila kloy ban aiti lut narong syadong hau turai. U Giorgio ulayo mat yo turai na do kapor ba syam skul. Hakikam syukri blay ringkat ka kenhun Catholic. Ula syukri yo turai daga jingim Kristen ka besisya. Haga jing duai, haga jing ye, baga jing long perlok. Kane kalong ka sakhi, haga surok ba tiurin. Ula yarab iki bedok pekerdu, bad ki perlok ki jukan mau ye. Kane ka jing yem jong Giorgio, ka penpau ye ka spirituality bohak jong ki riewkhuid ba. Bagi riewkhuid ba kila ban long ki riewkhuid. Ngila ban le ye kane daga jingai na ka banta jong turai. Ka jingai kam dai ka kam shimat. Daga bor jong ka gospel ni syukri hok ye kam balang. Ula aiti lut haka imlang salang ban yarap ye ke beduk ula syukri hakikam imlang salang. Nang tau Carlos Aucutic ula lion mat yo try Jisu. Daga jinge jingikai ula yo na ka yeng kasam. Ling bai mei bedipa ki bedon lang haka ni kesngi ringkat bat arngut ki kun jengki. Haskul ne haying mani ula he alasan daga jing sngeuret ka jing duai ne ka jing lekai ule daga mensim ka bahok ka bashisha. U Carlos ula he alasan naga jing ye yo trai bar ka jing ye ki henman ki para kane kadai ka jing le ka berit ya ka ba barok nangi ngila banle ka jing le mas man kesni ka jing duai bat ka jing mane sakramen. U Carlos ula juang hakmat kasni pila bansha henre hakmat ka Eucharist bukoi pila banlong riewkhuid. Ka jing sneusi kadai kata ka yit khmi yalade. Ka jing sneusi kadai ka jing yit khmi yalade. Ka jing sup kadai ka jing pek shawlai. Ka jing kela bamut kadai ka jing kela yalade. Shajarong ban pek yagi khmat shawtrai. Kine baro arngut ki kena samla ki lele kalong bagi jule man kesni syaka senduk jingpla ban pen khod yelade. Carlos ula thok tang kawe ke jing ding ngadan kata kalong kapop ulong bagi briu ki ple jimut tang hakarong pang pertai ban pen itnat ye gadur kadar ki klat pade ban pen itnat yelaga mansim. Baru arngut ki don ka jingle riewblay ha ka Maria Frassati pat ki don ye ka mansim la isnei ye ki beduk daga jinge. U Giorgio wang ha ki beduk ki bapang ngayo i ye ka jingsha. U ong ka jing i le isnei kalong ka tenrai jong ka balang Catholic. U Carlos le ya ki berit ki bampen pau hakmat ki beriu henry ki pau shena hakmat utrai. Ya ki bau Pop Francis wang ka jinglong riewkhuid ka beri hakmat ki para marjan marpa. Wat la ka jing shitom ka ban yaki henry kane kam khang lat yaki banai ti le dei shautrai. Barbani rap
lam yaki wepat ki paramarjan ujojo ong kasngi jingyap kade kasngi keba itna tam haga jing im jonga kasngi jingyap kade kasngi keba snau tna tam haga jing im jonga haga dur jong kasngi bakhadu jong ka jing im ju kadur khmat ka ong phai shejo Carlos Aucutic uong ka beneng ka ap yangi bat yega babhatam ngide ban ai mentagasni yo lap dia kapor ko prolog ba i kane gade gajing khat yangi khamtam negi khna samla omdei ban pen snu do de gajing im jungi ha rong phong jong kane ka patei ngin phai bor shu blei de gajing snowret ban ong omdei manga ba im re dei me ba im manga utrai rap ini da gajing e ju long yo blei ka reng du jong gajing im jungi gajing im ka bakhoi ka khat ini ban long ki ru khoi ka khat ye ki ru pai ba bakin im ye gajing im ka bapura ya ka ba ha ka we gasmi ngin yo mat ban rong ha ka jing khawai banen ka badai ka jing sup banen. Alla portata di tutti, la Santa Messa quotidiana, la preghiera, specialmente l'adorazione eucaristica. Carlo diceva, davanti al sole ci si abbronza, davanti all'Eucaristia si diventa santi. E ancora la tristezza e lo sguardo rivolto verso se stessi, la felicità e lo sguardo rivolto verso Dio. La conversione non è altro che spostare lo sguardo loro. Era la confessione frequente. Carlo ha scritto: l'unica cosa che dobbiamo temere veramente è il peccato. E si meraviglia perché sono sempre parole sue. Gli uomini si preoccupano tanto della bellezza del proprio corpo e non si preoccupano della bellezza della propria anima. Tutti e due, infine, avevano una grande devozione per i santi e per la Vergine Maria e praticavano generosamente la carità. Pier Giorgio diceva: intorno ai poveri e agli ammalati io vedo soprattutto attraverso piccoli gesti concreti, spesso nascosti, vivendo quella che Papa Francesco ha chiamato la santità della porta accanto. Perfino quando la malattia li ha colpiti e ha stroncato le loro giovani vite, nemmeno questo li ha fermati e ha impedito loro di amare, di offrirsi a Dio, di benedirlo e di pregarlo per sé e per tutti. Un giorno Pier Giorgio disse: il giorno della morte sarà il più bel giorno della mia vita. E sull'ultima foto, che lo ritrae mentre scala una montagna della Val di Lanzo, col volto rivolto alla meta, aveva scritto: verso l'alto. Del resto, ancora più giovane, Carlo amava dire che il cielo ci aspetta da sempre e che amare il domani è dare oggi il meglio del nostro frutto. Carissimi, i santi Pier Giorgio Frassati e Carlo Aucutis sono un invito rivolto a tutti noi, soprattutto ai giovani, a non sciupare la vita, ma a orientarla verso l'alto e a farne un capolavoro. Ci incoraggiano con le loro parole: non io, ma Dio, diceva Carlo. E Pier Giorgio: se avrai Dio per centro di ogni tua azione, allora arriverai fino alla fine. Questa è la formula semplice, ma vincente della loro santità.
ed è pure la testimonianza che siamo chiamati a seguire,